Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kakon hanyotrep National Awakening Movement Khnam mentaka sngi tho ding ka khat nyotrek ujemang arajar arpsau kalalej ban yekendo ye ka Deputy Director ka Labor Commissioner jong ka sarkar jilla ka kong BM Nongrum harengkat ka jing IT ru ya ka dor khas ha ka bede bat ka Bible sngi jong kinong tre contractual ha kitna tre kam bapher ki ba kinthop nado ki unskilled semi skilled mat ki highly skilled ha ka ba ka dor Bible la kalong ka baladuna shabapalan haba keren cikilat pathai khubor hadin ke jingwan ye kendo ye ke Deputy Director Working President jong ka khnam uba Thomas Pasa uloong baka dor Bible la bala bu de ke sarkar jilla kalong ka baladuna shabapalan bat ka bamya hap shu bat ka rukom im ha ka jingkeu dor ki marba mardi bat ki mar ki mata ha ni ka juk ka bamenta ka bala kta shikat dei ye ki long ying long sem ki baduna ka yo ka kon Shishuk ka seng kala ajing mudru ya ke Deputy Director halor ka dor ka bayahap bat ka imlang ka salang ka ban penmentoy ki paj ba babon balang da ka bakenteu no ya ka bainong sngi lani ka minimum wages jongkinong bela nakaliang ka Deputy Director kala ong bakan sa shim ye ki jing ajing mud jong ka seng bat ban nakaliang ka tenat kan sa penmi ya ka dor ka batmai dan nakaliang ka jongi ka nang mentang singi lawan kendu ya ila semua bani kendu Labor Commissioner jong ka jela ka jongi hindai ka jimbom dan ka jongi ngai kendo no Deputy Commissioner ka jingwan ka jongi ka dei halo kamat ka bang ju ong ka daily wages ka bang sarkar jela ka ju penbenar bat ya ka VDE ruman kan tiu penai ka sarkar pengen penbenar mo dan lagi ni sedang beladab lah kami ya bodin bae ka ni ka dor ka bang sarkar ka bu mara ka jusio ka jongi kalau ka dor ka batuna pala desi ka ba kami hap bat ka rukom rem ka jingim ka paman kasni haka juku pemerintah dan kalian juga government kalau constitute ya kawai ka subcommittee kapan revise ya kene ka dor kata daily wages kum ka Daily Wages Act 1948 ya ka kam ka ya chaman pada kalian jongi mentang ngilai wani kendo Deputy Commissioner bat ka banungkong ngilai jengmut ru halor kata ka dor le se ka ba yahap bat ka imlang ka salang kan mentoy ki paiba ki babon balang ke nakaliang jong ka jong Deputy Director pada ila ba tang sim jemut lagi ki jemut tamiru ban kinta peni ya kata ka dor ka batmai tang banyak saya lang paiba kendiat mau ka kani ka daily wages kani ong karon bi ar benta ka benta ka benungkong ka base amount ma lani kata ka principal amount ka bar ka ka video ya kan ke base amount katum ka Daily Wages Act 1948 ki amen sisin sansnem ki penkalai ke base amount but ya ka VDA pada ki pentiu man kan reu benai nak ta daung so tu ba ka ba kongsan ni ke ke principal amount ka ba le sisin sansnem nak le sarkar ka juan ra hal ba de ba ka VDA Natarai kembang ilai yo ilot ibaro maka jumkiu ka VDA kalong ibarit pelai ikiu khat pra tengka ikiu khat oi tengka ka ba kam dai rap tani pai ba yana kalian ka jongi ngirapan khia lamba ka sisi bat hai Deputy Commissioner ru ba kani ka base amount ka blong ka ba biang da ba pai ru sekisan senam di banwan ka jengkiu jongki mar ki mata ka dor im ka man resmi haduk san senam nang ni sakaman namar ba pan perkelab yang sisien apa yang san senam kadang kani banga nakalian ka jongi bangi simkia namar ba kani ka katalut ya bon balang ki pai ba jongi laki ki ba boni ki pai ba ki ba bela ki ki levels ki dam ki casual worker ki ba teriak bo kita sarkar bo per ya la kim yo pada ya kata ka jing sio ka ba biang le se kan long ka jing penkhia ya kalau ngi kalau sam jong ki ba bon ki ba jenjar ka kamai ka jing te ka bar pada ngila ya kan ba Deputy Director ba ngiri bantai ni aru ba kani ka notification kajing pembenar ka penmi da Labor Commissioner Office kadi ben trikam lut ya ki habar wak benda na kumbang ila alam ni wat kitna trikam sokaru kimbut ya kani ka notification ka bajumi sisin nreu benai na pokal Labor Commissioner's Office kena kalian ngajongi larang ilap kum kita ngin sedang berai no ada written complaint
support ka labor office nang bikin la ban le ya kebetulan kam te community ba nakaliang ka committee nakaliang jong ka labor commissioner's office ba nakaliang jong sarkar kin simkhia ba ye ne ka benta nak benta ka jingma jingme jing mentoy jong bobon palang ti hakaba ka jing kudu ojang ni benta ka sini hakan caka ban ni kudu yai commissioner labor nomor indon tingrai kudu no yai kong nongrum pada deputy commissioner jong labor Government Meghalaya iba kam karpang ba tang ban ya tip lang pai ba ba ki kador kebarim ka sarkar kala abu ya kini ki kata daily wages nomenta ki kategori of worker no fair bukan tup ya ka unskill semi skill but highly skill ka ba unskill ka alai spat ka sini nang ta pada ka kios ka alai spat saupau ya ki semi skill pada alai spat hafau bakal spat arpo pada ki ay kini ki highly skill tinggi suatu baka kador palat kampat biang tina kalian ko jong ni rang propose ni ai ko proposal siapa ka sub committee nak benta revision de ka daily wages ba kumno ru ya ki unskill ka de bentam be ya ka sauspa haka sisni kai ki highly skill pada ki de menyo be ya kan jong spa sisni krang ba kandon ka jing mentoy kendiat ya kini ki ba trai ha kini ki ka daily wages kategori apa fair ina kalian ko jongi kemidenti ba sarkar kan simkiai kan ni ba khang ba kamnumdan ka jing violation ya kan notification jong labor department kumbang itip ka kiwat ki tenat sarkar ru ki violate ya ka daily wages act nakapor dan kinong tray casual notri sarkar kimyo ya kan ka dor kabari banyo katkum kalenti jong ka ai kidan kini ki nong tray kimyo ya kata ka mo ya ka kini ki areas tu kimyo te ka pisah ka suja bai sano nomor balada menta ka kislap ki ba sik kontra ya kini ka penkiwa ka vidi dari be man rumnai ka dari be upnai April bulan September te ka jing penkiw na do sitir April ka imi na notification upnai Julai to April Mei June live benai adi ki area te ya kanir itu dan hok panyo ya ka bentar ka jongki ya kan ini mentang itu nanti bat ni sa apo selang bu sa government hakawai pada kamat ka bang ki RCW bareng sutu RCW Arjan Rew kelawan dan notification nak kalian ka state government juga jala ka jong Henry ko mengilam ba buat ka sarkar Meghalaya ka violate ya ka RCW Arjan Rew ki bon ba ki notri casual ki jong beratre ki prasnem sinem kita kum casual Henry kimpat tentup iki hukum kita ki casual regular casual worker RCW de nakaliang jongi ngin sa approach kina compile ki statistics ki data beri bakani nang ba kan umdan kasi pun kenya ki kendon an ki baladon lupa hapo ka bela permit ka sarkar jela ka jongi ban kabar pada halor ki RCW nilap rupa teng ke sarkar ka ai ka penkup ya ki hukum kita ki RCW ya ki benefits ada ki mai pi kaba kongsan ya ka benefit sebagai ni dokter ki jongi ki bateri kum ki casual worker ki bateri kita sarkar ki pero ki de ban yo lut baro ki privileges ki incentives dor ki beriban yo katkum ka lenti jong kaan kan dei bandon ko no ka jingnon ben ki tingi kwilen ti ban lang sarkar kan sim kya be gini mar ki backbone jong ka administration jong ka state ko jong ki dei kini ni kerman ni ka aba bahay nang ni sabat